Sa sisian pat nga dan manai ku blay pi Baroh ki ba jisngap ni gini ki jing hikai ki jonga ban nga ngej skembau blay un ker ku biang pi gini ki sngi da ka bang peteng biang gini ki jing hikai ka bang shim na ka shiti ka jong wap sulpol shagi Filipi ka lanang ka banengkong na ka khat ka ba khat ar kani ka de ka ktien ka ba kumangaladep ong ngam kwa ba pinshu ya lait lani ban shu puli ka tangbon puli handai banda perkhat ru jilio ya kani ktien adukan no ka ya dei bat ka jing shakri blai ha ka jing emjingi ha kani sngi bat nga kwa ngan kren khamba ha gani sa shisin pat menta sngi da ka bang puli biang ya kani khat tangini puli na kalanang ko baningkong Filipi ka khat ka khat ar tinga kwa ba tip ko para bangay bagita ki balaja hanga kilaja ya ka ban Pynroi ya ka gospel nanga puli ya ka ni ka khat bat ya ka ni ka jing tho ka jawab supol ngayo ka ni ka wai ka jing shisha ba haka jing dai bat ki brio ki ba shakri shisha yo blay ki ba eat yo blay ki ba la yo jing penem ki ba labat ya ka jing bahabat ya ka mo ya ka bor jong blay ya ka jing em ngayo ba ka jing lang min sim la ni ka jing shakri blay jingi kadai ban poi hagani ka khat ba ngin sngot ho ba ka Baroh ka baja haga jing im jingi ka ja dei ba on Pynroi ya ka gospel ya ka himajo blay fi kendiat shuai ka bangan puli biang ya ka lenong ya ka khat nga kwa ngan keren ya ka ni kendiat fi haba ukuran ang ni wong haba bakita ki eki baja nga ki jai ka ban Pynroi ya ka gospel fi lapi puli bahaya ka ni kawai kaktian ka bangi jupenan kam ka day kaktian donbok lani kaktian jarang khat fi kita kaktian ki ladangi shakri shishayo blay kila day bandu naga jing imchingi namar how blay mdan kaktian mdan kanogo ba kabadan bok mdan rugo kaba shuja klem sngot ho klem tip Baroh kabaja kaja kadan hapok ka jing tumu ka joblay yagi priyo gi ba shakri yo blay wat la ka ikum ba ka jing ja ka day kabam snotanat kabam baha kaba long persya ka jing kwa jong ki priyo penman ka taru ka day ka baja ya kaban Pynroi ya ka gospel manut ban ong la da piyo ya ka ni ka nongrim ka jing shakri blay jong piru kan kalalong kabau setan undu nong shibon ka jing im jong fi la da pidan ni ka jing sngot ho manong try ka jakum niru ka day ba medan ka jing tmu ka jakum turu day ba medan ka jing tmu nga long kum turu day na marba mo nga poi hang tu nga jakum tu nga kendu kum tu ka jing im but try penban me penlong nga bangan ni syam ya ka ka badan ka plan ka jame let's see what aga jing im jonga kum ubrio shimetru nga ya ni ka jing im na do bangadang kna ngala poi keleng ngala shong keleng ki jaka ki ma habang poi ya kaban long kum ni kum mga long mentag sngi nga pech din kum lo nga poi ban tip yo blay ngayo iba kilenti ki jo blay ki day ki pamayan wat aga to por ma kumba house nem khat khandai spa prapo sao prapusan prapunri wadu prapunyo nga perkhat ia kelenti ka bamayan jo play bau drive yang igi brio ban peniat yang i hagata rukom ka bangi im ka jing im ka bapen sngosi u play penban u play yalam yang i bangin poi ha jaka ka bangi day ban sngot ho bau plan ban penisham ya ka jimpenim ka jo try
Nakatagadaw, mdan ka ba syujar kat? Mdan ka nugo ba syujar kumto? Ladangi syakri shishayo play. Tinggal apa ni si boni fi ya ke jing im ke jong waf supol. Nama day mo ubut ho yang ni khol. Bat ngala pani fi si bon rai menta ke sngi ngakwa ngan pani biang ya ni ba waf supol de brio u bakren ni kiktien ki ba don kam ba bat teng teng la shu klai ki ni kiktien daka ya ka ban chupenwan dur ya ki eki ga jing im jong brio ngam ko apen tan kum ta kiktien ke jong blai daga ba das ngol thoro yu jing thumu jong jing kran ke jong waf supol hagi jing tho ke jong tong ini puli yu shiti shi nong rom gol nong ba pra la pi puli ge khot ba ar bu pra kani ge khot ge de ge ni ba ong bat ngi tip ru ba ki e baro ki trelem ya ka ban pen ba ya kita ki ba i yo blai ya kita ken ya ki ba la khot kat ba kum ke jing thumu jong u fi wat kaniru kat hap yasriyam bat kato ke shithi ke jong upol se ke Filipil na man kon khot bakrar balai namar u absupol tho e ne jo ni ong baki e baro ki trailam yakaban pen ba ya kita ge be yo play fi yaki ba yo play bat yaki ba yaki taken ki bla khot ba kum ge jing tu jong gobat yaki brio ki bo play ula pen em ula khot ula pen em ka kamdan ke ru go basni go bo play plan baro go ba ja ge jing em ge jai ga ban pen ba pen bahaya ke ban pen bahaya ni ban pen bahaya ke jing shakri play ban pen bahaya ke gospel ban pen bahaya ke jing ya khmat jong ke hima ke jong play bat ngakwa man ta sngi banganong fi pledging mat ye ne bang kren namar ngakwa ba nganya lambiang fi shagane ke jing kai ka ba nganget kan ya rap fi ba kan weng fi na to jing per khat ba bi ong balai ngapoi hang ne balai ngajakum to balai ngalit poi to nai penjen jare la de nai pen khuslai la de ka bafim la le issue le regret wel le mo ban shongsa ka brim hare yo I ga ne ka bafidan menta ka sngi la da pila tip yo try pidipin aingo palat yo blai bo blai u I palat if bi de jing cha saudong de jing sham de jing lam ki jo blai pi poi ga jaka ka bafi yo ban tip yo try te baro ka ba janang ni shkhmat hadian bapila shakri yo play kam ja klem ke jing tip ke jom play baro ka dana po jing tip jom play bat ki eki baro ki jaya ka ban Pynroi ke gospel ka ba ar ke dai ki eki baro ki ba ja ke jing im ki jaya ka ban pen ba ye kita ki ba ye kita ken ki bal khat ka ba kum ke jing tumu ke chao tenga kwa ngan pen pi ye ke ne ke jing hikai sashi sen ye ke jing im ke jawab so paul fi na pi pet ba ye ki kam jang ki apostle ke de ki wen na ki bangide ban puli bnia yaki yene kam apostol bon sen hakane ke jing shakr blay ke jing inamar kane ka hikai shibon ba hak jing dei bat ke jing shakri yo blay fi I hadian balakem yo absol paul bat la ra lang yo u bat ki dakalieng bakin lecha ma shapa sharum da pipet ba la kem yo ukum unong ma ong na kum unong kum koidi kum kuncha nong penia brio la tap lang yu hagane ge lieng haga bagidan arspa nyau phon rio ki mensem kamot kini ki koidi kini ki ba ki brio ki penia brio ki download hangne arspa nyau phon rio ki brio ki dan hagane ge lieng ga jar ngala manong kabaret but agitu ki por ke jingya lieng ka dei ka ba palat ki brio na makin pat don setia ke jing la kumbalong menta kishania agal air kishania mo kata ke jing bah jong ka climate ka weather kum ta teter ti nda pipet ye ke ni wa support nda hapan le de lieng sharom pipuli na galanang ka ba arpo nyo jong ni ki kam ga apostle ga khat ga ba arpo wong men ba ka snilem ni ki klor kim pau shu angi bon sngi ba ke eryong ka ba jur ka ba ban kia ingi ka jinkerman ban im kala duno baro fi wat u apostle paul hang ni ga thoba wat ka jinkerman ban im kala do ka jinkerman bandang light im kala do na magidana pedeng juga duri oba mio isngi mio imet shu dumbet shu eryong bet
Fi ngan wan ra ikane shi ga jing im jingi. Da fi pet wat u apostol Paul ang nega tho ba. Ka jingker man ban im kala do. Pen ban da fi pet ba u blay. Ulit pau hau apostol Paul da ka bo ong yagini kisktian wang kumni wang ko Paul wat shepting kadaya me ban yang khmaru kaisar. Hakmi ngala ublay ula ay hame ikitu Baroh gibaya liang lamban me. Fi da fi pek bahai ya kalenti jong blay ka jing kran jong apostol Paul ba jayu ukum niru kadai ban Pynroi ga gospel mau yo I gane. Uyo I ba wat ka jing kerman ban im kala do nreu laj im. Balay u habalay daga liang sharom baniang khamaru kaisaru ka ikum balay yalam yu ukum koy di ban bishar ban peniap yu ulane ban moban le ki moki kam ban bishar yu nrei na pipet ba ka jing yo ipat ka jong ublay upelong khnang yene kani ga jing ja kam de ga bishujar khat kani ga ja ba ublay unio ban penlong yakini ki arspa nyo phon rio ki mensiam bakinio sngaw yaktin ga jong blay no apostol Paul. Fi teng ni poi hagi jaka kibae la ding isngo ko mangim dan la chu I ga bangini ach khmat ni sngo ko mangidan apdeng ka duria u jong jing long jing im ga bangim tip I ga direction janung in poi ni poi ga jaka ga bangim yo issue I ga jingker man ban imro henrei la da pio nuksa nang ne nga kwa finio men se man da sngi ba wat ha ga bakum ga ta ga jingja ublay uplan ban pen im yakibrio daga jing yalam ya pi hak tu jaka shim baga jing im jong pi kanom yap pinom yap ngala yu idan gibrio gi boy ja hospital digi tia hospital ki poy tia lang pen man bat gibrio gi badana pedang jing dan kame gi jing penim bat ki yo ban islak katukan ingot yala diru ki kya kitu gibrio ki kya bat ki yo ayu just Chris nga perkhat ya gataru kalong ka jing kortor ka jing im jong ka jing yalam jong play nda pet ka bale hospital ro ka de ka bam sngat nat henry ka ta ka jing hap an le hospital ro ka de ban Pynroi ka gospel dan gibrio ka boy tre ta I boy ki jing ja ki bobon boy pen ban ga jaka ga ki yo ban slok tin ka jong play tengah kwa men tengah sngi bangan ong fi bagani ga bajai wa so po bo hablay de liang rikat bagi koidi kumunong kambaman kumunong peniaprio rikan mau play uyo I ki brio ga bashakrio upen poi hangneru bagini ki arspa nyopun rungut ki mensim ki de ban yo ki jingpen embat ki de ban lajem fi ki laj shisha ndiki laj ki poi ga lenong ko ba arpo prapi puli ki poi ga we ga dolonong bala din kandia sngi ki setip ga ta ga dolonong la khat ga dolonong melita ba pinda puli gini nong ba arfu prakala ka bible ko ong kita ginong kile iye jiki na poy gini gi shnong hang ne na pi puli bahang ne meltan da gidan hang ne ki le am gi sluding na magaslap kami ga bisen ka sno aga kti gi jong pol ha ba khare gi ding man thangding ngala jukre ne gini khndiat ngan kren na mar ka yedai bar gini gi jing kren jonga hang ne balai ga de jakhla yo apostol Paul ulalaj naga eryong mentau mut ke babaha ban sluding henry kami ke besen ke sno but la banau no ke pu wari ke ketiga jong apostol Paul lada pi perkhat bahang ni lada pi dan hang ni ke jaka pin kum perkhat kum perkhat ini brio ki ong ni brio klempep de no pania brio ke keput ke klem eu ulalaj naga duria mentau ngat ag jing ya ba besen kan bawa apostol Paul dan ketu ke jing sengot ho bakai pajayu ke jai ke ban Pynroi ke gospel ule kumno ushim yeu tu besen kun herading barga bible ko klempang fi fin dan fin tip ede de ba fidan hapo jongka ke jing khat ke job play fi tip ede de fidan apa ke plan job play fi tip ede de ba ublay ujiet fi open poi hang neru de bodan ke plan ula yo sngow no angel ngene ke ten
Madai na kita down da poi yang ni ya kendo ni kepsen utip unum yap ni nama ba udan apa ke plan jong blai utip udan ban Pynroi ke gospel ngakwa ba nong fi la da yo I kum tai ke jing shakri play kan pelong fi ba ke ek besno ke jing im jong fi kanom da la eben sno sa teng teng nan ki bri ke jing kus lai ke sno sa iki de ki bon snam bagi perkhat sa balai ke jagum ne Pi yu apostol Paul claims ailat batang siminit ru yon ubsen ban keli manang balai ke jagum ne ngale pop ayub usno ubsen dan gibri batang ba shufo sne rum de beja sha ko mo supo tang ba shufo sne ba yo ibsen ba pu ubsen ne ba wan ubsen ru kila shong khuslai de sngi de tayo balai ngale po sne tu ubsen Shong aga tu jing po asneo ko basu poi rumah sino ka pa pim tip ru mla kan ther ta kita sukhmil tibe kan seja ka basneo malang singi sukhmil tibe ka seja pi ye ka jing po asneo basu pina po asneo siu tlen ru ngan ong be je pin le yu yata mat ya po asneo si ke ru nai ngai da ke ko mai ngai lang ki babon ki bampat tip yu Jesus Christ nga ma pi ngin da po asneo nga po asneo ke bam singo tanan renga tip ba ka dai tang ka jing po asneo jing mot jing ga long active ka ba gi yot ya teng ka main jing ga long restless ka yot ya tang ka met but ka jing mot jing ga poi ka lang ka long kala dreams ang ta nga ko nga no fu shimlut ba ka tabro ka dai ba one no play ba ka ja ka asneo dan gi ba po asneo ka la se ki way na ta le ba tai se ki way nai le kum ta uniu apostol Paul ga sno obsenya ga ktiu kun ter perkhat ru balai sno utip bet ba udei upoi hang ne dei ba blay umut man Pynroi ga gospel but nga ka kwa bangan pin ga ji sha ni dei ga bangala kran bon sen ba kani ga dei ga wei nagi jingja kiba don kama ga jing shak reply kanum roi ga gospel ling ba ga jing em jong fi la da fim experience la ne bi klamat shibon ha ga jing em jong fi kanum roi da fi ong kum loro ngan ong bet ikata ka gospel ka khlem roi walit sngawi inga ong ini kiten wal le mdei banga Pynroi ngan kranika kumanga sngoto lada ka gospel ka roi da ka ba ubrio ulet puli lada ka gospel ka roi da ka ba ubrio udan hapa ki theological seminary but upas nang ta but ka roi ka gospel nang ta ngatharai kani ka perthi kala dei banong ka beneng namar ngidan mla nyau kat no ki theologian kidan haga perthi ki bakrau kun thop per ki weiru ki be puli ki jing puli ki babon rukom ngam dei brio ba persha ki jing puli henrei ngayo I ba ka jing Pynroi ya ga gospel kam shimdei da ka jing puli wat la ka don kamban equipela de la se de jing tip henrei ka jing Pynroi ga gospel kam wanda ka bangi puli ka jing Pynroi ga gospel ka wanda ka jing shem ka ba ble la me pi hagi jaka be ka jing puli ka ba biang tam gadai ka institution la ne ka jaka puli ka ba ble uyala me pi aduriao uyala me pi ha rishiap uyala me pi riklau uyala me pi ki jaka ki ba pimdanlat uyala ma ki jaka ki ba ka sno ka bsen ha ka snong ba pimito baru blay umut ban Pynroi gospel da kata lenti ban ngi ta bakla kata what let perkhat bakla ublay change ya karukom trege jao ngakrene gani da jing snotho ba ublay uklem kala na karukom trege jao hagani galyang mdan ka ban Pynroi gospel da ka jing puli henrei ka jing Pynroi gospel gadai da gibrio ki ba lamat shishaya ki jingpen em gajong Jesus Christ but ki ba habanya shibon ki ki ba but lingba ki jing shem jongki la penlong ya kata ka jingja ba ka baja haki ka penlong ba kin Pynroi
ia ka gospel ka jong Jesus Christ. Pio ia ni dol nong pipet ia ni duriau arspa nyo pon rio ki mensiam ki yo snotin ka jong play. Na poi ni dol nong melitas no nu sen ni kti ia ka ba la banong no ki community bon koloniap bat ba un siap kti bat ka bi kan rung skmet un koloniap renda ka klem lei ki klajing mot ki ong bo de play. Lebih pulih kalau nang bar perar khat benyo ga jayu. Ajan kita ka jakala dan ka khendau tau rang ba kita ka dol nang upa kita Publius. Uni upriang ingi sumar bahai ingi lais ngi da ka bele buram. Ke kalajaru bau kupa jong Publius upang kisho ba ka soat. Haka bau polo lej rung bat abau la duai bau la bui lagi kitiu ulapan kiayo. Tindau la le gani kita giweru ki baladon ki jingpang aga ta dol nong ki lewana bat lapen ki ai ki bele buram ru da shibun ki jing ai buram ta ba ki le pen mi no ki le bu aga liang ye ki kat ba ki don kam fi pin pet aba ki poy hang ne ke I kum ba dei ka ba shulat im re em ka jing sno nu bsen ru mdei ba ka shujar kan ai ngu you play you after Paul ka gospel ga roi dei bo pat liang ka gospel ka roi ru dei bala nyau yu ukumuno peni aprio po liang ka gospel ka roi dei ndasno besenya ka kti nda haba ka bi besen ka klemla ban peniap yu ka pen ka laba mut iya gini ka brio gini kisnang fi teng ngimut ban yalap iya ka bangi klemat aga jingem teng ngimut ban syakri ban keren iya ki way iya ka bayala dingi klem job iya ka pin Pynroi lada pi klemat aga jingem Wapsal polang ni mdei balai ru ki pediang gini ki pediang nomor ki kendit bau klem yap sno kal nu bsen yu bagi tip gitu ginong kendong tip nda sno I kal nu bsen juim reu nu priu klem lei kapan kelai garu kom perkhat fi teng kani gede jingja ka banga set kwa bangan ong biang gini ktian ni fi sngap ha ki priu kinom nget ye fi lada ki yo I ba fi sha rem hagi jingja ki bawanya le ki jingem chawfi ki priu kin pediang ye fi de ba ba ki yo I apdeng ga jaka ka ba ka ba fi kendo ba fi job ba bo ble long rekat ba fi ba fi klam lei ba fi la ban ya chkhmat ban shakri yo ble nang ta phi ni I ki priu ki nom la kiar na fi u ble ru un penong ba ling ba ka tu ka jingja ki priu ki ni yo jing hikai ba fi don shisha yo ble ha ga jing em chawfi fi yo I ne u poy ka ni ga dol nong uturang ba sinong pa khat yu nga sai ong ngi kitien upol ule urung udwai ubo ila ki kiti ho na pupule ba ai ngi ngamat da ka to kiti ki bo pop sen da ka to hi ubo kiti ki to ki priyo ki kia ka ba mat da ka ju ka experience ki bo bi kendo ha ba pila job ka jingpen sle ka shong hangta ka bor jo blai ka shong hangta da ngap ai ka kitien ka jingpen sle kam shong ha ka ek balong duplicate ka ba shu yo nang no ka jingpen sle ka shong ha ka ka ba pida mat da ladi pida job da ladi pida experience da ladi pida shem da ladi ka jingpen sle ka bor jo blai ka shong hangta kam shong ha ka ba pishutip kam shong ha ka ba pishupule kam shong lada ka shong hang ta ngi ladai bania pelut pod ki post ne mani pule hari ka klem shong hang ta ka shong kum no bi shem try but kum no bi ya epeng gi jing but pi dana pok lenti ka bo ble welam ba ki jing shem ba ki jing kendo jo pi ki dei ki ba pi damat shisha bat pi yo I bo ble ulang rengkat ba ki jing em jo fi terkadang nga justru tenat ia gini gijing im ko jawab supaya bang perkhat ia tu ke bau ong ha ki Filipin nang menengkong khat ar ke tu ke tien ke dai ke baju pen perkhat ia nga bat ke ju ai men sim bat nda bang pech sala ke jong jing im ngayo I ba kalong tik kum chu pi ida pi pech ela diru kalong kum tai ba tu ke jagam tu ke tu snam I kum ba ka ba I kulmar ka bam I ka ba balai ja kum tu ha tu ko por badang I kendu tu jing jas ngo kum ban kut no ngo man ong imat ngala bakla ne tip balai ja kum ni man blai iet yang ane
Ndamenta nga Shem begitu ko bejak la banong no ngasngo ko manra ki kiti si jrong manong try aingu ime ba me pelong inga bangan poi hang to namar ndanga poi hang to nga la man job itu menta nga sngongo yu blay ba kalong penman ke jingker khu ya ke bangala ban yarap ya ki wei ki bi kendo itu ke jing but kala Pynroi ke gospel ke Pynroi pin page ba ga bible ndan ke kiru ke ja au brio ke badan ke jing tmu jong blay amdan ke ke beshujar kat pipuli na ga bible ki kam ju ki amabinga ka gospel ke jong Lucas kala nang ko besan pipuli nang ni kala nang ko besan kani ke jing jaro ko de ba pi hapan sngot ho ba bo jisu le cheni ke punga Nazareth pai bagi bot no le don artli kilieng ki badang saj iki jar uskio ga wei ni ki lieng baluong nyat na rengkau ukio ga lieng ga jong siman ndaw la wai no ga bakren uong yo siman nyat no shaga bajilio penihari ki jar men ngat ki doka u Petrus wang triangle ile shitombro ashimen renga klem ngat ye baru ko ngo ga ktien ga jong jisu on reina mar ga ktien ga jame ngan penihari ki jar dawle igani ngat ki doka kana do ki lieng jong ki gala stang man kat ki khat lang ki weiru ki parabe ya nya lieng ba ki le pendap daga do kha ki le tan chereng ko de hang ne fi yo iba o Petrus no pecho Jesus ulet udem khosio balu on kele no na nga try ngalong brio popo balu jisu ong yo Petrus melong nong tong do kha ane ne do ni sngi ngan penlong ya me unong tong brio balu khat yu bo lo sunran jong Jesus Christ hangno u Petrus u Yeshem yu Jesus Christ u Yeshem hakasngi kabau klem ngat doha kataka dei kabanga kwa bapin yo biang egani gajikai hangno u Petrus u Yeshem yu Jesus Christ dei hakapor kabau klem yo yake egabo kwa de finang ban perkhat yagane kalong ka wena ki jingker ku ki bakraw ga jingam ka jingkwa ka jingtmu ka jong Petrus Baroh ka dai bani yo do kha kat ba ka jing start jong play yo no brio ulet Yeshem hakapor ka ba no brio dan hakajaka ka ba etan jong ka jingam fi teng ki jingja ki bangi yakendu aga jingam nga ki kelalong ki jaka jong play baun pen kre ban Yeshem bat ki tu ki brege budan ga jing tumu Yeshem ga jaka jong ga jing ba Yeshem ga jaka jong ga jing roi Yeshem ga jaka ka ba phi poya ga jing kerdo ga jing kortet dei hagi bakum gini gi jaka baki brio ki Yeshem yo play la pausnem ngala yalap le sila da ngakalek ban kenmau ye ki brio ki bapai show play lang ba ga jing shikri bret jonga ngala ban ong baki bakhambon hi brio ki Yeshem yo play dein da baki poya ga jaka ka ba palal jonga chingam nakita daw nga shay perkhat igilenti gi jong play undalet wat yo Petrus ga por bau ngat bon dokha
Petrus umdon porman sngap. Balay. Unlap mit ke ken do kha ya di do kha ya kai do kha nang ta ka kesingan de jing im namar ba nangat do kha siling lebi kesingan ke jing im nyale yu jisu nya boyu ni kurana yu ni sila da ai makana ka liang ro un nyau do kha imre mro unum sngap iru ke ibu kuran u jisu utip bo ne bri udana po plan jom play udah lej wat yo lej wat ka por ba yo do kha lej wat ka por ka ba udush ibe do atliret lu ngatara ko mbio but nda wana ka por ka ba jinjar u kuren ni ka tin ka jong play u petras u peleching man fiki brio kim ju tre ngap ye ka tin ka jong play haba ki biang kambon ki brio hi kim ju kham tre ngap ya ka tin ka jong play ha ka por ka ba ki dap krai nda kila poy ha ga chingpang nda kila poy ha ga jaka ka ba kim khat jong ka chingem de hang ta finyo ibo blay shat penlong baki tu ki jingja ki penlong ye ki baki ni amat ye jing penem tradao ngawan rai ngani ge jing kran bau petras uklem yo ye jing penem namar bau biang uyo ye jing penem de bau klem yo do kha ngan ong fi sagaway uyo ye jing khat ka ba krautam ko jo blay do day bau yo bakani ka kamba ka baja kadiga bamla man perkat fi kani ka jingja bau kongo ikaktin bau ishimi ka liang bau bread ika jar bau yo biang do kha kani ka jingja ka khlemja ban ai do kha yo petros kani ka jingja ka ja ya ka ban penlong yo petros ba unyo sngau ya ka jingkhat ka joplay akwa menda ga sngi ba pin shai bhai gani ga bang kran lada fi pai ga jaka ga be pe ba bo blew dan ayura yuban ong yo pi klems nga but I ngo you blay ba jisu u yeshem ba petras mdei ga por ga biang dei haba ka yekin u yekindu igani ga jingja jonga jingkir do ga jingem ngaji yo i gani ki brio gi long kum tati but gani ga bang kran fi ga dei ga don kama ga jing shisha na ma pinda pej ba ang ni manubala ban mud dur ban gani ga jingja tapi pej yo petras adu gini sngi pi yo i kam ga apostle kum no long pi hagani ga por pi yo i kum nong tong do khaw balong riu pej ba bom dan jing ma de re kat bau jis chris wan wat yo na ma don ye ga jing tamu balang bau new brio un sa Pynroi ga gospel marsen mi un brio adin ka bu jisu la kiu shibnang de ne te bu lap la ya jar ki brio ki klaba mat na ka ta daw Baroh ka beja ha ga jing em ka jong ki brio ki be it yo try ka jaban Pynroi ga gospel tapi pej bah ka jing kendu jong jisu bat ka nong Samaria tu ka pung jong Jacob kam dei ba ka sujaran kan jisu tip bau ni kendu ba ni ka brio ka ba i ko maka bamlong fi hang ni fin sa yo i ba fi ngi de ki brio ki bam da perkat ka gospel ni kham perkat yala di bon ba ki ba condemn ki brio nama ba kim yo i ko mo ble yo i fi ka tu ka kentei ka bawan ka dei ka bamlong barangan keren reu jisu apika namar uklam yo i ka tu ka jing im ka jing klim jong ka uyo i pen ban ba ne ka brio ka nong ka channel ka ban ra ka gospel ka jong Jesus Christ na ka ta daw wat adu ini ki singi ngayo i begidan ki brio ki babakla ka jing im
Bat ki bau blay pendan kam yaki. Agar kom ko bakam pela. Balay. Nama Baroh ka beja ke jingim. Kajai ka ban Pynroi ke gospel. Man ka kwa agani ka pa mangan shpni fi khadu ya. Pi puli no Lucas kul nang ko benyo khat ka khatway. Fi yo ine am. Bawat aga jinglet on tap. Ru kajaban Pynroi ke gospel. Agani ka shnong nain. Kami ka bayalat la. Kit aga krong tu kun samla jo ka marway. Ula yap no. Mat kila let on tap yo. Ngan ongi kani kam day ka bejar khat. Jisu wanrong ka khardap jong ka shnong. But ki kendo habro arki opposite direction. Kawai ke party ke day ka balet on tap. Kawai ke party ke day ka bawan balu Jisu. But nda baki kendo. U Jisu bat ke krong. Bat u ong yu tu khna. Pipuli na ka Bible wang kusam la. Nga ong hame tu yang. Tiuta u balayap ula kishang. Mula sedang man keren. Ula ay no yu ka kemejo. Pi wat ke jinglet on tap ro. Haba kia kendo baru Jisu kam day ka bejarkan. Kajaban Pynroi ke gospel. Ngam julaban mudur banang niru. Nama pipuli yang ni ka ongkom ni. Ka jing siap tiang te kalangat haki Baroh. Bat kila ya ro yo play. Kida ong unong ya tu pau bakrau la mi apdeng baru play lawan i lagi priyo. Kamar gini lagi priyo mentang ni ki sedang man sengang tu yo play. Fi wat ka jing let on tap brio. U Jisu udang pen kelaya ka pan Pynroi ya ka gospel. Tadao, da fi syakri yo play. Kidan ki iki bebiya kendo aga jingim. La da finang ban pen pai ki. Syagani ga dkhat. Baka iki beja aga jingim jung aga jaban Pynroi ga gospel. Pinyo i pin kiman. Pinyo i ru bau play unyo banya try bat fi. Fi kidan ki jingja kiba piya kendo iya ka jing samarway. Teng pi perkatim pakalane balingan i samarway. Dan bayi kersyani ngam, dan bayi persyang Baroh ki persyalot yang Peleang na pipet ya keturu, na pimlay pi ngap, pi ay bis kaman. Finyo i baka jahi ka ban Pynroi ka gospel. Kani ka bang ngakren fi ka day ka bang siya sengot nalte ka jing im jangan, at ka daw ngakren sa ay ka. Ngakwa ba finyo i ba, mdande ka iro ka ba jah, ka jing im jang kibriyo. Ka ba siya klem blay, klem tip o blay umar banong. O blay plan bet, ban Pynroi ka gospel, ka jing im jangi. Tengah kuat agni ke por bangan penki ia ke cingmut pada ke dok not jong pia bapi sengap. Pija yu mentah. Ngakren ni fi kiba iet yu blay kiba temu ban syakri ba yu blay. Kai pia kendo mentah. Pia kendo jingja ayu ke bapen ketang ni fi. Kai ke bapi syam. Wat let klet. Baroh ka baja haka jing im jopi uplayon penuan nang tu ban train fi ban penuan dor fi bapinio syam ia ka jing temu ka joblay namaru temu ban Pynroi ia ka gospel ngam sim kren ia ka beriu ka testament berim ngakren tang ka testament ka batamai ladangan kren nilai ia ka beriu ka testament ka berim yo Abraham, yo Joseph, yo Isaac, yo Jacob, yo David, yo Esther, yo Hannah, yo Baroh ki beriu. Finyo i bau blay, ndai ka basijar kat, blay penja, kenang man Pynroi, yo ka hima ka jo blay. Tengah ngait piyo jingkar ku, lembang ni ka jingkaran, ini tuai. Kupa gini ko po ngadap daga jing sngongo. Pangalaban ay gini ka jing hikay. Pat nga datuay ba kini ki priyo ka ba yu asngaw. Kin mat
ye ke jing ker khu ke jame ha ke jing em chang ki ker teng ke jong chi sung it wai amen ko ble shi bonu ble ker khu fi